Bonsin ngaju pun don kam yakin ki kintin ngaju ong don ki beru ki baduk hadu kata-kata hagaji im jeki hadu bakim don ro em hagaji im jeki lait no tangkas pa kim don perlok balik kai si ying jengki kim don bahayeng bahasem panwan si ying jengki Henry kiton tangkas pa batangkas pa lara fi kwa bantip hadu kat no gajing rus pa jempi pencau ya ke umat jempi sepet kat no teli ki kiti ki bawan ban nyat shisha ya ke umat jempi ki perlok pi je jonga kaspa ba jongi ki beru kam de ka tu ka jingdon jongi kam de ka bank account Henry ka de ka jingya sno jongi bar ka jing im jong ki beru ka jingya de jongi bar ki beru bonusin ha ka jing im jongi ki beru ngiji ban ngiji ban yai rengkat ngiji ban board ya ki beru ki ba hespa lani ki ba he ka nam bonusin ngi kemen lada ki ba he ki ba krau ki wan ban thap na ka met jongi bat ngim ju sneu tnat balada ki barit ki bom don kanam kaburom ki wan ban le ingi komta lada ngitre hakano kano kam kala bande kam office lani ka kambla lada ki boss jongi ki wan ban thap na ka met jongi ki kemene Henry lada upuyon lani ubarit wan ban thap ingi na met jongi uongi ani tingit nat jing tre stom jipi kinong ki show me stai kanang bun kam ngiklet ya ki jindon kam jongi hakaji kim jongi ngan IP ya kanuksa jong ka game chess haka chess ki don us aim kas aim o menteri ki he shipai kulai bat ki shipai red ngimla ban chuklat lani ban ignore ya ki shipai ki barit Henry lani kwa ban job ya ka chess pidi ban petlut nado us aim hado ki shipai red coordination ki ong haka ten paren ngan ye thu ipi ya ka we ka jingi tho khana pas nyaut nat ba laong ba sen don ka we ka team jong ki scientist ki badan nyau pho ngut bat ki plan na kam ta ka we ka project ka ba he ba u boss jong kita ki scientist ula fix ya ka por lani ka deadline na kam ta pendep ya ka ta ka project kita ki scientist ru ki tre shitom ba na kam ta pendep ya ka ta ka project ha ka we ka sngi we na kita ki scientist wan ha u boss jong ki baru ong sa menta ka sngi ngan kami kloi san hiteng nang lap namar ngan yelami ki khon janga shaka exhibition boss uang pat tambah ngila bu kapor nak mantap pendep jeng ni project pilla kumno uta scientist ula jubab yang sa ngatresh tomha nak mantap jong ni project pat sakaweru ngala kular ki khon janga ban yelami ki shaka ni exhibition pat ladang ngamla ban le kumta kin sesausi pat nang kata daw mat ngangkwa makan long kumta tokhe pila ban likloi ong boss berkumta utau scientist ulik phai biang syakalap jemu pampendep kam wud Henry katba unang tre ula ple jemut than hakata research pada hakata test jemu hadu ba umlap shu balik kapor enda ulap kendit pada pe ya kapor kala dap pra shiteng janmit hangta ula kendit threat ula pe ya kita ki we ki scientist kidang pun kam hak research ba ki test jongki wud umi nalap bat pe boss don shu don stang ko shuki bat nangta wud ula pelang ya kitiar jungu bat le shiying marsen po hiying ulap ya kalok bakanang pule magazine usus ngapjar utip ba shiken ten ungkren kan sabat hei ka bom ulaw ya ki juti bat ya ki muja bat hangta kalok kay osngaw yu bat ka ong yu pindi syane pinbam direct dagaja ula kendit ya kata ka jingkren jong lok jungu bat upun phaya ka ngala tangan hi tamajai ba phila terwa to penthe no daka sha shwa long bat hangta uli yo bor bangkeli bat yaka she ki khon bat hangta kalok jung kala jubab san arpho manejan mit wan usa jangpi bat uye tho enga ba phi bon kam halap jangpi bat ikop ba phin dep kloi nak thadaw uye lam ki khon jongi she exhibition u boss ulatip ba daw scientist ula plet jumut hakata kam jungu hadu ba uklet ya kapor bat ubos ungkwa pensensi yaki bahaya ngasem jungu kumta ule kumta ubos dan kam shu banle kumta shu kumta Henry kata kawi ka kam kata kawi ka senjam ba uta ubos ule ka kata lut ya kamen sem jong baro ki scientist ki batre hakata project kini ki scientist baro ki latre met ba men sem hakata kalap ka bakarteng ka thumba bat ki perlong ya kata project jengki bakarlong ka project ka job ba phitip manu tau bos jongki hoi ude ulit APJ
Abdul Kalam. Presiden barim jong keri India. Bat kata ke projek kedai ke projek jong misail ke bahedu jong keri India. Bat kala long successful. Nak kata daw nga ong ipi ki palop e jonga. Ngim jude ban iben, ngim jude ban nyoben. Yakiwe, watla ki dong ki barid ru. Namar bonusin da ka baburom yaki barid ginwan ra ka jinjob hakaji im jongi. Langalong ubriu barus pa katnu hakaji im jonga. Lada ngam nang man burom yakinong tre yakinong bela jonga ngam la ban job hakaji im. Henry hakawe ka liang bat lada ngandon ka jing ij yakito kinong bela yakinong tre jonga kin tre yakatu kam daga jing skon try. Kim tre tang ban yo yakabainong Henry ki tre dep yaka ki tre hun yaka. Lada fidon hakano ka langkha tre ru. Lada finang ban burom yakiwe kiwe ru kin burom yapi. Lada filong UMLA jongani ke temba mentah. Lada fitrai bah ya laga kam. Kalong kum kalang khashra kabala pu shisin pimdan kam shu pan pu arsin. Henry lada filong kinong mikmat ki ba arsap. Haga next election pin habanti arsha bani ya ba pilati man hagani kepala dep. Ngin saya kan do pi hakawe par ki video to play angkur ko ipi.